Ha ka Baibl ka long kaba biang pura, namar ban leh aïu? Ba ngin ithuh ïa ka jingkular jong U Blei, ba U Blei u la kular. Kaei kaba U Blei u la kular ka jinglong, ïa ka jingim ka jong ngi. Shibun bha kaba U Blei u la kular. Ka jingkular ban ïohsngew haba ngi wad ïa u, 2 Chronicle ka lynnong ba 7 khat 4, me, lada ki briew jong nga ïa kiba la khot ïa ka kyrteng jong nga kin pynrit lade bad kin duwai, kin wad ïa ka khmat jong nga, kin phai noh na ki lynti bymman jong ki, kumta te ngan sngew na bneng bad ngan map ïa ki pop jong ki bad ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki. Direct, simple. Ka jingkular ka jong U Blei ka long ba shai bha namar jong ngi. Kata ka dei kaei ba la thoh ha ka Baibl. Ba lada ngi kum ki briew ngi pynrit, ngi wad, ngi khot ïa u, U Blei un ïohsngew bad u pynkhiah. Kumta ïa ka jingim jong nga shimet ba wat ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Kumjuh ruh Isaïah ka lynnong ba 43 kaba 2 ong kumne: Haba men leit lyngba ka um, nga ngan long lem bad me. Haba men leit lyngba ki wah, kin ym tyllep ïa me. Haba me ïaid lyngba ka ding, men ym ing, lymne ka thylliej ding kan ym jliah. Ngi don ha kano kano ka bynta jong ka jingim jong ngi, kynmaw ba U Trai un ym ïehnoh ïa ka jinglong jingim jong ngi. Wat lada ngi i ba kata ka jingtynjuh jong ka jingim jong ngi ka long kaba shyrkhei kum ka jingkhluit kum ka ding, ka long ba khlaiñ bor, kaba lyer ïong, ka long kaba khraw kum kata ka um bah ba pyrshang ban rat lut ïa ka jingim jong ngi. Kynmaw na kawei, kumno, wat haba ngi ïaid ïa kita ki baroh khoit, ka jingkular jong U Trai ka long ba un ym ïehnoh ïa nga bad ïa phi. Un ym ïehnoh. Ka Baibl ka kren shai bha. Jisu u ong kumno? To wan ha nga phi kiba thait kiba khia ka jingkit, ngan ai ka jingjahthait. Kata dei ka jingkular jong U Blei. Ma ngi ba kaei ba jia, ba ngi thait ngi leh kumno? Ngim leit sha U Blei, ngi leit shano? Ngi leit sha kiwei kiwei. Ki kwah ban ïoh jingjahthait ha ka jingphyrnai jong bilor. Ki kwah ban ïoh jingjahthait ha ka jingrben jong ka pla tyngka. Ki kwah ban ïoh jingjahthait ha kaei? Ha ka jing, shibun kiei kiei ki jingleh kiba man la ka sngi. Hynrei pat ïa kaei ba U Jisu u la kular ba to wan sha nga, kim pynleit jingmut. Ka jingkular jong U Blei ka long ba shai bha. Ba haba U Blei u kular ïa ngi, kular mynta dei kular ka long ba shisha bad ne kaba treikam. U kular ban ym ïehnoh ïa ngi, ban ai jingsuk ïa ngi. Ba ha kajuh ka por ruh ba da ngi duwai U Blei un jubab beit ïa ngi. Un ñiad noh ïa ki ummat jong ngi baroh na ki khmat jong ngi. Ka jingïap kan ym long shuh, lymne ka jingsngewsih, lymne ka jingïam, lymne ka jingpang kan ym long shuh. Kita ki baroh kiba mynshuwa ki leit noh. Ka jingkular jong U Blei ka long ba shyrkhei, ka long ba suk, ba itynnad, ba ngi tang shu sngap dei. Katno ka long kaba sngewtynnad, ka long ba pynum ïa ka dohnud jong ngi. Em, haba ngi pynleit jingmut ïa ka jingkular jong U Blei, ki la long kiba la biang lypa namar ka jingdonkam jong ka jinglong jingim jong ngi hi baroh. Donkam jingkular sa da kaba kumno pat kaba phi kwah na U Blei, kaba pynlong ïa phi ba phin ngeit, phin shaniah. Donkam sa da kaba kumno pat. Phi kwah ba U Blei un da wan kular ïa phi da ka rukom kaba kumno pat ban pynlong ïa phi ba phin ngeit, ban pynlong ïa phi ba phin da sngewhun shisha jingmut. Sa da kaba kumno pat. Ngi dei ban sngewhun ïa kine ki baroh khoit. Ka Baibl ka long kaba la biang namar ban hikai, ban sneng, ban pynbeit, ban pynmlien ha ka lynti kaba hok. Ha kajuh ka por ruh ka Baibl ka long ba la biang lypa namar jong ngi ba ngin pyndonkam ïa ka ban leh pyrshah ïa u Soitan. Jisu u la ai nuksa, haba wan ki jingpynshoi, pyndonkam da kaei? Da ka Baibl. Pyndonkam da kaei? Da ka Baibl. Bad ngi ruh haba ngi lah kein ba ngin tang na kane ka jingthoh marwei ruh ka long kaba la biang pura na ka bynta ba ngin leh aïu? Ba ngin jop noh thiaw ïa uno? Ïa u Soitan. Kane da kawei ka jingjia ba shisha ba nga la experience la jong, ha por ba wei u khun samla, wei nongkyndong u ïoh mynsiem bymman. Te ba ngi la shong la ïoh te, ka dei ka rukom jong nga ba ngin leh aïu, ba nga ju phah pule Baibl. Te kata ka por nga phah pule kitab Jingpynpaw, to ka lynnong ba 20 ba shadien duh ba kren shaphang ba ïa ka jingshah jop noh ïa u Soitan. Te nga phah pule to ka lynnong dkhot ba 7 ter ter ter, te nga ong pule. Ym tip ba dei ka Baibl ka ktien, hooid, te nga ong pule. To la pule wut. Tang shu poi te dkhot kiba 10 ba ong kumne. Te ïa u Soitan uba shukor ïa ki la bret noh kein sha kata ka pung ka ding bad u kyndok. Ba shu poi te u bynta u sngap jar. Um treh ban ïaid shakhmat. Ong balei me sngap jar noh? Ong pule. U kpeit ïa nga, u shu rmuiñ. Kumto. Te nga ong to, pule ban ba sdang, te pule. Shu poi te u dkhot hi kaba kren ba u Soitan shah bret, sngap jar. Lai sien nga leh kumta. Sngap jar bha hi, te nga ong balei, ong me sheptieng ban pule shaphang ka jingkut ka jong me. Ong balei, me sngew sheptieng, ka pynsmiej, ka pynkyiuh ïa me ban tip ba kane ka dei ka lawei ka jong me. Sngap jar. Te nga la long noh kumba nga ïoh, Blei la plie ka jingkhang, nga ïoh kyrwit, ïoh tangon, ïoh byndumak. Te mo, adi kata kan long no, khynnah sa lait noh. Kita berkhoit. Te ita iwei i nuksa. Ita iwei i nuksa. Lada ngi ngim sngewhun, lada ngi ngim burom, lada ngi mo, ka Baibl kam pat biang, te ngin ym lah ban ïoh jingjop hi. Te kane dei kawei i nuksa. Kynmaw na kawei ruh mo. Wat la ka Baibl ka hikai ba ka long kaba la biang pura bad kaba suk ban sngewthuh, ha kajuh ka por ka Baibl ka hikai ruh ba kan ym liang ka Baibl kan ym long kaba biang pura ha ki briew ki bym treh ban pdiang. Ki briew kiba bunsien hi kiba don beit ïa kata ka mynsiem jong ka jingwoh dong woh nia, ka jingbymhun, ka mynsiem kaba ïaid da ka doh, ka Baibl kan ym long kaba la biang na bynta ka jong ki. Kin ym sngewhun. Kin ym treh ba kin shaniah kata ka jingkular. Kin ym treh ban shaniah ba kin sngewthuh ïa ka mon ka jong U Blei, kin ym ïa. Ma Blei, barabor da ki briew kiba ïaid da ka doh, kin ym shemphang ïa ka mon ka jong U Trai, kin ym shemphang ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ma ngi ruh lada ngi kwah ba ngin ïoh ba kane ka jinghikai kan rung bha ka jinglong jingim jong ngi, barabor hi ngi hap ban ailad ïa kaei? Ka jingïaid jong ka jinglong jingim ba kynja mynsiem. Te hato ngi hap ban ïit ïa la ka jong ka jingim? Hato ngi, ha ngi ka Baibl ka la long ne kaba la biang pura na ka bynta ka jingdonkam jong ka jingim jong ngi, ba ngin ngeit, ngin shaniah ïa U Blei? Hato ka Baibl ka la long ne kaba biang pura ban kan ïalam ïa phi sha ka jingkylla ka jong ngi? Hato ka Baibl ka la long ne kaba la biang pura na bynta jong phi ban pynkhih ïa phi ba phin ïehnoh ïa kito ki jingmlien kiba sniew baroh? Ne phi dang donkam jingpynpaw sa kawei pat? Te kynmaw ba kata kawei ka dei kaei kaei ba ngi ngim dei ban leh. Ngi dei ban sngewhun. Namar balei? Namar ba ka don kane ka jingkular. Kumno? Long ba na ka Salm kaba 109, dkhot ba 165 ka ong kumne: Ka jingsuk kaba khraw ka don ha kita kiba ïeit ïa ka aiñ jong me. Kim don ei ei ka daw ka jingjynjar. Ka jingsuk ka don ha kita kiba ïeit, kiba la sngewhun beit jurut ha kaei? Ha ka jingthoh jong ka aiñ. Ka don kaei? Ka jingsuk. Ki lait lut na ka jingkhuslai, na ka jinglynga, ka jingpynshai. Namar balei? Namar ha ki ki tip ki donkam ka jingïarap, suk bha. Ha ïing jong ki ka don. Nalor jong U Mynsiem Bakhuid don sa kaei? Ka jingthoh ha ka ïing ka sem. Ki lah ban leit ban refer, ki lah ban leit ban pule ïa ka man la ka sngi. Te ai nuksa lada ka Baibl kam don, ngi hap ban shu ap khmih lynti beit ïa ka jingpynpaw ka jong U Blei, ban phohsniew ne ban dawa mano mano. Dei ne em? Hato trai phi lah ban ïoh jingïarap kumne wut wut? Ngam trai. Kan shim por. Phin nang khuslai, phin nang jynjar. Ne, ainguh U Blei pat Blei la pynsuk bha na bynta jong ngi ba ngin leh ïa u. Ba ha kano kano ka por ba ngi donkam ban ïohsngew ïa ka ktien U Blei, ka la don lypa ka jinglong jingim jong ngi. Bad hajuh ruh ba ngi phai sha kitab Jingpynpaw dkhot ka lynnong ba nyngkong ba 3 ong kumne: Suk uta uba pule da kita kiba ïohsngew ïa ki ktien jong kane ka jingïathuhlypa. Suk kita kiba ïohsngew bad kiba pule. Khlem ong suk kita kiba ïohi paw ne kita kiba phohsniew ne kita kiba leh shibun kita kiba kwah ïa em, kiba pule. Ka thew ïa kaei? Ïa ka jingthoh. Ka jingsuk ka don ha ka jinglong ka jingim jong ngi. Te kata ka daw ngi ruh ngi hap ban, lada ngi kwah ban ïoh mad ïa kane ka jingsuk, ngi hap ban don kane kaei? Ïa kane ka jingsngewhun beit jurut. Ba ngi kum kiba ngeit, haba ngi donkam hangno hangno, ngin ong beit ka Baibl ka long kaba la biang pura na ka bynta ka jingdonkam jong ka jingim jong ngi. Nga la sngewhun katne, ngam kwah shuh da kaei? Da kawei pat. Namar balei? Namar ba kawei kan ïarap ïa ngi ba ngin ïaineh ha kata ka lynti jong ka jingshisha kaba katkum ka jingtip ka jong ngi. Ba ar, kan ïada ïa ngi na kiei? Na shibun ki jingma bad na ki jingriam kiba la pynap ïa ngi da kaei? Da ki bor jong Soitan. Bad U Blei ruh u khmih lynti ïa nga bad phi ba ngin leh ïa u. Kumba long ha ka Testament kaba rim, u sharai ïa ki briew lyngba kaei? Lyngba ka jingthoh. Kumjuh ruh U Blei u kwah ïa ngi ruh ba ngin sharai la ka jong ka jingim katkum kaei? Katkum ka jingthoh. Long barabor kiba sngewhun. Long barabor kiba phla bad kiba don ïa kane ka mynsiem long. Ka Baibl kaba nga don ha ïing ka long kaba la biang na ka bynta ka jinglong jingim jong nga ha man la ka sngi. Nangta burom jong U Blei.